North East Students Organization, NESO, kaba kynthup ïa ka Khasi Students Union, ka All Assam Students Union, AASU, Naga Students Federation, Mizo Zirlai Pawl, ka Tripura Students Federation, All Manipur Students Union, Garo Students Union bad ka All Arunachal Pradesh Students Union, kiba lam khmat ïa ki phra tylli ki seng jong ki samla pule na ki hynñiew tylli ki jylla ka North East, ka kwah ban pynkynmaw ïa ki paidbah ka thaiñ North East ba ha ka 11 tarik u Nohprah 2019, wat hadien ka jingpyrshah ki riewlum ïa ka Citizenship Amendment Bill 2019, ka sorkar India ka khlem patiaw ei ei bad ka la ai jingmynjur khatduh ha Rajya Sabha ïa kane ka aiñ ïakjokor kaba la tip kum ka Citizenship Amendment Act 2019. Kumta mynta u snem 2023, ka NESO ka la pynbna ba ïa ka 11 tarik u Nohprah yn sah kynmaw kum ka sngi ba dum lane ka Black Day na ka bynta ka thaiñ North East baroh kawei, bad kum ka jingpynbna ka NESO ka la rai ban rah lama ïong bad ki banner ïong ha ki jaka bapher bapher ha baroh ki hynñiew tylli ki jylla. Kane ka jingïakhih ka dei ban ai ïa ka kyrwoh sha ka sorkar India ba ka NESO ka long pyrshah ïa ka Citizenship Amendment Act 2019, bad ha kajuh ka por ban pynkynmaw ïa ki paidbah ba kane ka dei sa kawei pat ka jingleh bymhok ka sorkar India pyrshah ïa ki riewlum ka North East, ong ka kyrwoh na ka NESO.